khublei phi paralok baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel jong nga. Te mynta ngan hikai ïa phi kumno ba phin buh wallpaper kumne mo hapoh ka chat ka jong phi. Te mynta click na ne ki three dot, ne three dot, select ne setting. Te select ne hapoh chat ne. Te sa ne hapoh themes. Te peit ne, nga la dep ai ne dang, don lypa dang. Te phi lah. Te sa click ne ba thoh dang, sa ai okay. Te kumno ba phin buh ïa kane. Te phi donkam ban leit Play Store jong phi. Na Play Store jong phi sa search hane Designer Tools. Kumto. Te phi ïohi ïa mane. Nga la dep ban download ïa une, te phi sa download ïa une. Te mynta ngan open noh ïa une. Te hadien kato phi ïohi ïa ba ne, ne ba thoh three option ne, color grayscale bad grid overlay bad ne ka background overlay. Te sa leit na une ba plus to background overlay. To te phi ïohi hane nga khlem add ïa kane. Te add ïa kane, jied ïa ka dot jong phi sa ai allow limit access. Te sa jied ki dur na ne. Te te nga ngan jied ïa kane ka jong phi. Kumto. Te nga la dep hato mo. Te mynta phi donkam ban on ïa une u makeup overlay. Nane to. Te phi ïa ba la ïa to. Te sa back no. Sa dei hapoh WhatsApp jong phi, phi la ïa mynta ka long kumno. Te khublei shibun phi paralok ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha ban share, like bad subscribe. Mo. Ban kren ban share sha ki paralok jong phi. Lada phi kwah kumne phi ruh sa leh kumne ba nga hikai ïa phi. Te khublei shibun.